Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now with more exciting features. Ka School Managing Committee jong ka Lumpyrdi Ïongpiah Upper Primary School Jowai, ha ka 21 tarik u Nailar 2023, ka la pynlong ïa ka 13 School Week, ba la sakhi lang da u President ba thymmai ka Seiñ Raij Jowai u Bah Hercules Toi, ryngkat ka jingdon lang jong u Secretary ka School Managing Committee u C.A. Ram Kyndiah. Ki dkhot jong ka School Managing Committee, ka Assistant Headmistress ka Kong Sanki Toi, ki nonghikai bad ki khynnah skul. Ha kane ka taïew lehkmen jong ka skul, ban sa pynkut ha ka 25 tarik u Nailar 2023, ki don shibun ki jait jingïakob ba la ailad ïa ki khynnah skul ba kin pynpaw ïa la ka sap ka phong kaba ki don.